Hyperlock Traffic not you people channel so like, share and subscribe. Thank you. Teng abu jingli hakmat jong phi ki kami ki kapa bar ki khon samla chanrang bar kan the haswa ba kan ka election arjar ar phosau bat haka khat khanda tarik phinjet ya ka pisa na phinjet ya ka scam yeng na phinjet ya ka scam pisa na phinjet ya ka sti ka wailam jong ka chai pen reu ko jonge phinjit nong ko nge kano hanre bonsin baleng awan ra e kane ka topic hanre bonsin nge shwa ban poi kata ka election MDC MP nge pe be tang ya ka pisa nano ba ai pisa ngenya chata mano ba ai scheme ngenya chata but nge klet pat ban pe u MLA u ba wan ra ya ka sti ka an bat ka sti ka wai lam jong ka chai pen ri ko jong nge ban ya da yang nge kum gi rit pai hanre yu ne u MLA ba wan ra yang nge ya bawan ra enge ya ka an bawan ra enge da ka white lam ka sti jong ka jai ben riu ban ya da enge kum kita girit pa nge klet pat nge phai khmat sakum uta u MLA te hakane ke election MP ban pha hakane ka khat khandai tarik arajar ar phosau sa lok sabha sa ka parliament ban ya site na ka banta ka jongi kum ka jai ben riu ka ba tko haka jing yo i bat ko hakata ka jing mud jing berkhat ka jonge teng injit hakane ka election MP ngin pha ya kumuno u MP seteng ngi pha ya ki ba ai scheme chi sin sansnem ne ngi pha ya ki ba ai pisa chi sin ka lai banai shwa ka election ne ngin jit ya u MP bawan ra ya ki ai ke bakhlan ban ya da ya ka chai pen riu ko jonge te perlok ngang phe nga te ngan jit ya ki MLA ngan jit u MP ba watip ba yeng scam na ka banta ka chai pen riu ban wan ra ya ki ai ke bakhlan bakila penyo bakin sa penyo yang yakum ka ILP bat akum ka ten khasi haka khnit ka ba phrang ngi thrang ngi kum kita ki MLA reng ngem sim pat gi kum gi MP ki MLA ki ba kular gi tang haka por election hanre shwa ka election ki sam pisa ki sam kiat bat ki sam krantin ondala kut ka election pat hashwa ka lebanai kamot ungi ki kum gi jai pen riu ki long pi ki long pa ki bastat ban jit ki nong mikmat ngila do e ya kata ka jingdon kam ga jongi habaro ke sansnem re hashwa ka sansnem hashwa ka election pat kilami pau perthei sange te nga ong e paperlok tongin phai khmat sakum gine ki MLA ki ba wanra bat ki ba wan pensngeu yang e saphang kata ka jingchong suk chongsan bat kata saphang ki ba wanra ya ka an hashwa kata ka bangin yo ya ka an ngin sayo pat ya kata ka scheme bat ngin sa khmilanti ya ka scheme ya kata ka jingerap na ka sarkar andre hakine ki snem ki baladem ngayo e ka sarkar ka supun bi yang e tang dak ke pisa hachwa ka election bat pansam yang e kita ki krantin andre andala kut ke election baro san snem ngi shong terkhong kum utu utit sning o bala wan khait na po khlau bala that sngi ngi haka chete yo bat ngi la terkhong pat san snem chilenter kata ka jing em ka jonge tong ngi ne jit ikine ki MLA ka jonge ki batip ya ka ain ki bawan ra ya ka ain ka baskem banya da ya ki khon gi khti ki jonga ka jong phila sai la chisngi bat kum jo ngi ro kum ki kme ki pa ki badon kata ka jingkhia ka man sen bat ngi phai khmat saki MP ki phai khmat saki MLA ki ba wan ra yang ngi haman la ki por wan pusngeu yang ngi man la ka por ban ngi jit pa ngi ra ki MP ki MLA ki ba start ki ba shampang ban thaw ya ka an bangi lai ban sa talep hakine ki mender sisngi bat kum ba philatip ba ka BJP sarkar umodi ki lawan ra